pynkhreh lypa ban ai sakhi, ban ai ka burom ïa U Blei uba la leh ki kam phylla na ka bynta jong phi. Te nga khot nga wer khamtam kito ba la ong hi. Ha kane ka por. Te ka kyrteng jong nga Aida Shisha Suram, na ka parish Mawsynram, ka Balang Shnong Tyngbah Malai. Bad hajan ka mai, bad hajan shyntur. Ka jait Suram. Jait Suram. Te nyngkong jong sngew te jait. Kam Suram. Te nga kane ka long ka sakhi, nga da su, kynmaw nga ka long ka sakhi kaba ar ne kaba lai kumta hi. Nga la wan hangne naduh 2022. Nga la wan hangne. Te ka jingshitom jong nga pat ha kata ka 2022 ka long na ka shadem. Te ka shadem ngam lah ban bam, ngam lah ban dih. Te nga ïohsngew haba nga bam ruh. Te hynrei kane ka jingpang jong nga pat haba nga wan hangne suki suki, te ka jingpang jong nga, nga lah ban bam, nga lah ban dih haduh kine ki sngi. Te kawei ruh nga la ïoh kita ki jingai ei na U Blei haba nga wan hangne. Te nga long na ka niam Pres. Hynrei dang la san snem mynta nga don hapoh ka niam Balang Katholik. Te nga rung balang bad ngi ïathoh syndon u lok ha ka 2021. Te mynta naduh ba nga don hapoh ka Balang Katholik bad haduh ba nga wan hangne 2022. Te nga la ïoh ïa kata ka jingai ei na U Blei. Ka long kata ka long da ka jingïoh ka jinghikai na kane ka parish ba kawei ba ngan duwai rosary. Naduh ba nga rung hapoh ka Balang Katholik nga duwai rosary haduh kine ki sngi nga pat pynduh ka duwai rosary. Te nga ïoh ïa ka jingai ei na U Blei ha ka ïing ha ka sem, ha u kpa, ha ki khun. U kpa jong nga um ju nyngkong u bat ki kam shnong, u bat ki chairman VC. Te mynta pat u bat ïa ki kam jong ka parish, u secretary jong ka sub district Tyngbah. Te kane ruh ka long ka jingsngew ïa U Blei, kine ki dei ki jingai ei jong U Blei. Namar lada u bat ki kam shnong, te kano ka jingsngewsih ka jong nga. Namar ka ïalam ïa u sha kiei kiei jong kane ka pyrthei. Hynrei mynta dei da ka jingduwai ka jong nga ha U Trai da ka sngi. Te la wallam ïa u ban long uta u shakri jong U Blei. Mynta khamtam me la long uta u chairman hapoh ka Balang Shnong, u la rung hapoh ka KBB. Te kane nga sngew ïa U Blei bad u khun ruh kumjuh, mar shen dap ïaleh matric ha u 2024. U ong ïa ngi kpa, nga kwah ban long, nga kwah ban pule phadar. Te ngi ruh kloi kloi ha u khun kwah ïa kata. Te mynta u don hapoh Claret. Te kano ka jingnguh, ka jingsngew ka jong nga ïa U Blei. Kane baroh ka dei ka jingai ei ka jong U Blei. Te ha ka jingim ka jong nga, katba nga wan, katba nga dang wan hangne, nga ïohsngew ïa kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ka ïing ka sem ka jong nga. Katba ki sngi ki por ki dang ïaid. Hynrei ha ka met jong nga ruh ka jingpang ka wan da kawei, kawei ka jah, ka wan sa da kawei, ka wan sa da kawei. Hynrei ïa kine baroh ngam sngap. Hynrei nga im kumne bad nga ïai mane bad nga ïai dem ha U Blei. Namar nga sngewthuh lehse kine ki long ki ïeng tang ki jingtynjuh. Hynrei ka jingtynjuh ka jong U Blei kam leh slem ha ngi. Hynrei nga ngeit skhem ba U Blei un plie ki lad ki lynti, U Blei un ai ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Namar ka ktien jong U Blei ka ong ba u shah shkor ïa nga bad u khot kyrpad ïa nga, ngan ai lane ngan pyllait ïa phi na kata ka jingkoit ka jingkhiah bad ngan pyllait im ïa phi. Ka ktien jong U Blei ka ong. Te nga ngeit skhem ba ka mei bneng ba ïeit ruh ka sngap ka sngew, ka ïasaid na ka bynta jong nga ïa ka jingduwai jong nga. Ba U Trai U Blei jong nga un weng, un pyndap na kine ki jingpang jingshitom jong nga baroh bad pynlong ïa ka ïing ka sem ka jong nga ba skhem, ym kaba kyllon noh kiei kiei jong kane ka pyrthei. Te nga kyrmen ba U Blei un ïadon ryngkat lem bad nga ki sngi ki por ba dang sah baroh. Bad khamtam mynta nga dang don ka jingpang ha kane ka krung. Te ngeit ba kane ka jingpang ha krung bad ha ka shadem kaba nga long thait ban ïaid. Nga long ka mynsiem lada nga ïaid nga thait. Te ngeit ba kane kan sa koit pura. Lyngba ka jingïeit bad ka jingisynei jong U Trai na ka bynta jong nga bad ka ïing ka sem ka jong nga. Bad nga dap da ka jingsngewnguh ruh ïa u Father ba dei ma u ba la ïarap ïa ngi ban duwai ba ngin ïoh ka jingkoit bad lyngba ka bor ka jong U Blei kaba nang kyrkhu ba nang ai bor shuh shuh ïa u bad ma ngi ruh ngin nang long shisha kita ba sngewthuh ïa ka jingkhlaiñ ka bor ka jong U Blei. Khublei shibun. Tang kine ki kyntien. Ïaroh ïa me ko Trai. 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 Ka Bah jong Ka Bah jong Trai. Te phi la ïohsngew kaei kaba i kong i la ai ka sakhi. Kumno i la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei lyngba ka jingïoh jong i ban rung sha ka Balang Katholik, lyngba ka jingïapynbeit ka jong i bad u kurim jong i la ïoh ïa ka sakramen, bad lyngba ka jingwan jong i ban duwai ha kane ka parish South Symper, i la ïohsngew naduh 2022. Te kato ka dei ka jingngeit ka jong i, ka jingshaniah, ka jingkyrmen ka jong i. Te peit u Kpa uba trei ïa ki kam shnong u la kylla nongtreikam balang. Te ma phi ruh ki longkmie, lada phi kwah shisha ba ki kpa kin bha, ki kpa kin ïaid ka lynti kaba bha, wan te stad sha U Blei, wan ban aiti ha U Blei. Da ka bor la jong phin ym lah. Lada phi kwah ki khun ruh kin bha, wan sha U Blei, wan sha ka jingmane sakramen, lada ym dei re man ka sngi balang hangne sha parish, leit ïaid mass wat ju pep, pyndem ki jingduwai, te kumba duwai kong rosary bakhuid, te ki jingaiti kumne ha ka wan buh novena. U Blei un sa peit ïa kata ka jingngeit jong phi, ka jingangnud jong phi, ka jingkwah jong phi ba u lok lane ki khun kin kylla, kin kylla beit. Hynrei bunsien na pdeng jong ngi, ngi kwah da ka bor la jong, ngi kwah da ka bor la jong ban pynkylla ïa u lok, ban pynkylla ïa ki khun. Ko paid jong U Blei, ngin ym lah da lei lei da ka bor la jong. Dei tang da ka bor jong Jisu uba don ka bor. Lada ma nga bad ma phi ngin aiti ha u, ma u u tip lut ïa kaei kaba un leh. Te ngi la ïohsngew ka jingangnud, ka jingduwai jong i na ka jinglong Presbyterian, poi sha ka jinglong Katholik, u khun la leit pule Phadar. Te nang ïai duwai kong ba u khun jong phi un jop. Ngi ruh ngin nang duwai ïa ki khynnah kiba don ha seminary, kiba don ha ïing riewniam, ba ka balang ka hikai ïa ngi ban duwai ba kin jop ïa ka jingïaleh jong ki. Bad ïa kato ka jingpang jong phi kong, nga kwah ban ong, balei U Trai um pat shim lut ïa kato ka jingpang jong phi? Lada phi la pit la biang na dong sha dong, phin ym wan shuh re sha u. Hynrei na ka daw ba U Blei u tip lut ïa kaei kaei ka dohnud ka jong ngi, lada ngi pit ngi biang lut, ngin ym wan sha U Trai. Te kine ki jingpang kiba U Trai u dang kwah ïa phi ba phin nang wan ban aiti ha u, ban shaniah ha u, bad kawei ka sngi un sa leh ruh kiei kiei kiba donkam na ka bynta jong phi. Ïaroh ïa U Trai. U Trai. Phadar, nga ïa pynkylla ban sakhi ha khmat jong phi baroh. Te ka kyrteng jong nga dei Ïabemphunu Sid na Parish Mawkyrwat. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ai bor ïa nga ko Jisu. Ai bor ïa nga ko Jisu. Te mano ne ïaroh Jisu ki ïoh bha. Te ka sien kaba nyngkong, nga hap ban ai ka nam ka burom ha u Jisu namar balei ki sngi jingim jong khusait jong nga noh, hapdeng jinglong samla nga sah province shapoh Kolkata. Te ha ka jingim jong ngi ki briew ngi hap ban jied ar tylli ki sakramen, jingïathuh kurim, ban shakri hok ïa U Blei, jingshakri khuid. Te nga don hapdeng ka jingpynkhreh ïa lade. Te ngam lah ruh ban poi shaei shaei, nga duwai ïa U Blei ba lada ngam lah ban shakri bha ka jinglong suki khuid jong nga ïa U Trai, ai ïa nga ban kynduh ïa u tnat babha. Te katba ngi tlun ki sngi ki por ki ïa, ngam shym lah ban long uta u riewniam, nga la kynduh ban pan ïa u briew babha. Te la 13 snem nga la shong bad i, nga kynsngewthuh ki jingeh jingjar, la ïa pynïaid ki jingshitom, nga don jingpang 33 khun, nga la ïoh san ngut ki khun. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Hadien nangta ki don jingeh sa pat ha ki hynmen jong nga. Ki sngi ki snem kiba la leit, ki snem ba la leit, ka jingeh ka jingma kaba khraw haduh ba ngam pat duwai Phadar ban phah duwai ïa ri. briew, ka jingkulmar kim sngewthuh sngewthaw na ei ka mih na ei ka wan. Te nga wan buh novena hangne na bynta i hynmen nyngkong jong nga bad i hynmen ba ar jong nga na bynta ki jingeh ba im ïa sahlang shuh bad u tnga jong ka. Ynda nga dep ka novena, nga buh ar tylli ki novena jingduwai na ka bynta ine i hynmen jong nga bad i na Phailiang bad u jong u kurim. Kaba ar nga buh jingthmu na bynta i bah jong nga ba in ïakynduh ïa ka briew kaba bha. Namar ine ki kti kylleng kylleng ka jingim jong ngi ki briew ka la shong sir bha ha kane ka pynti kaba mynta. Te nga duwai ha u Jisu naduh u snem 2003 nga wan duwai hangne, 2024. Te 2025 nga wan duwai ka jingjop ha ïing ha sem bad i kong Roning bad i kong jong nga i la phai lang bad i bah ruh i la ïoh jingtip kurim kaba khuid, i la leit thoh shim kurim hapoh parish Nongmynsong. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Te nga sngewkmen eh haduh kane ka clip kaba mynta ba la ïa rah ïa nga sha shakhmat namar mynne bud ban wan ïa khmat nga tieng bha ban wan sakhi, nga la rah ïa ki briew ïoh ki kynshi kyndeh ïa nga. Nga la pan bor na u Jisu ba un ai bor ïa nga ban ïa khmat jong phi baroh. Namar ki para ma jong ba nga don jingpang bha ha por ba la dang ïoh khun ki pla. Namar ha kine ki sngi ba la dep nga pang bha, ngam lah ban khih ban ksar, hynrei mynta ki dei ïohi hi ki para marjan ba kumno phi mynta phi lah ban ïaid ban ïeng, phi kot phi khiah bha. Te ha khmat Jisu lei mynta nga da wan ainguh shi ka dei eh ba i la ai ïa nga ka met kaba koit ba khiah ba ki jingeh baroh kiba nga mad ruh ki long ki jingsneng ba nga ne shah ban jan sha u. Te tang kine ki ktien, khublei shibun. Ïaroh ïa u Jisu. Ïaroh ïa u Jisu. Ïaroh ïa u Jisu. Khublei shibun ïa u Jisu. Khublei shibun ïa u Jisu. Haleluya. Haleluya. Ya Raja. Ko Pa jong U Blei, aïu i kong i la ai ka sakhi, i ong nyngkong ba ha ka jinglong khun swet. Kynmaw, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, ko Pa jong U Blei, wat la ngim don kmie, wat la ngim don lehse, kynmaw, phai sha U Blei. U Blei u bym shu ïehnoh ïa nga ïa phi. Namar u la kular, wat la da ka kmie kaba ai bun ka ïeh noh, hynrei ma nga ngan ym ïeh noh. U Blei lano lano ruh um ju ïeh noh. Wat ju long khun swet. Sngew, phai sha U Blei. Phai sha U Blei, U Blei uba don bad ngi barabor. Namar U Jisu u la ong lyngba ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 20, ka dkhot ba 28. To tip skhem, u da ong to tip skhem ba ngan ïai don ryngkat bad phi barabor haduh ban da wai noh ka pyrthei. U Blei um ju ïeh noh ïa ngi, wat ju sngew khun swet. Te phai sha u, kumba phi kong i la phai sha u, wat la i la duwai ba i kwah ban pule riewniam, hynrei U Blei pat u la pynlong ïa i da ka jingjied ban long pat ka kmie. Ai ba lada ma phi phim ïoh ban long riewniam, duwai na bynta ki khun jong phi kin long lyngdoh, kin long riewniam mo. Te U Blei u la kyrkhu ïa phi, u la sngap ïa ki jingdonkam jong phi baroh. Te nang ïai jan sha U Blei, nang ïai shaniah, nang ïai kyrmen ha U Blei ïa kiei kiei baroh. Kumba ka Balang Katholik bakhuid jong ngi satlak ka pyrthei ka buh ïa kane ka pilgrim. Kane ka pilgrim jingkyrmen ba ngi dei ban kyrmen ha U Trai. Wat ju kyrmen ha ka pyrthei, wat ju kyrmen ha kiei kiei jong ka pyrthei, kyrmen beit ha U Trai, U Trai un sa ai lut ïa kiei kiei baroh ki jingdonkam jong nga jong phi. Te lada dang don sa iwei arngut.